Katba nga dang shong ha kane ka lor jong kane ka rynsan, nga don ka jingsngewsynei na ka bynta jong phi ki para bangeit kiba don ha madan. Namar ka jingshit bad ka jingtyrha jong ka sngi. Hynrei ngi ngeit U Blei un don ryngkat bad phi. Un pyllait na ki jingpang ki jingshitom. U Blei un da un ker, un ri un sumar ha kane ka jingshakri jong ngi ïa ka kyrteng kaba khuid ka jong U Trai. Ngin ïaid shaphrang ban shakri U Trai da kaba ngin ïoh ban rwai ïa kawei ka jingrwai ïa kaba dei shaphang ka balang ka jong U Blei. Mynnin ka sngi ngi la ïoh sngew lehse kiba don hapoh ka klas. Nga la duh shibun namar ngam don naduh ba sdang ban ïohsngew ïa ka klas. Hynrei nga ngeit hapdeng jong phi ki para bangeit kiba la don ha ka klas, haba nga kylli ïa ki para bangeit kiba don ha ka klas, ki ong kumno, nga ong kumno ka long ka klas, ki ong mi, khyndiat ki para bangeit. Ka jingthmu jong nga kam dei ban ong kumno katno ki don,